Na kabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u antor news. Tayi phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Haba bteng ye ka polisi jong ka sorkar jylla ban kyrshan pisa ki hospital bom donkam kamai jong ka jylla ha ka jingthmu ban kyntiew ya ka jingsumar ki paidbah khamtam ki baduk bar ki shah iehnoh bein. Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha kasni balang ula aiti ya ka cheque kaba klur shah ka Hospital Shillong Nazareth Hospital kan yo shu sa shikror tingka ha ka ba aiti ka kot jing donkam ha ba kran ha gani ka sing Myntri Rangbah ulo ong ba ka sorkar kalong ka ba shimkhya bar ka ba phai khmat chakatnat ka kot ka khya wat apreng ki jing ki ba bun ki ba don ha gani ka tnan ka jylla mi khalaya ka don ka jingmang pisa ka ba hetam ha ka liang ka kot ka khya ha ba yanu jor bar kinu ki jylla ha kari ka benta ka ba he jong ka mang tingka la pendon kam na ka benta ban penpha ya ki jingtei ula ong Githong jongi ha kabakot kilong kumju kataban ai ka jingsumar ka babha ka bapaka bar ka ramdor shakipat ba bat hangni ngila ban ya trailang bar ki hospital ba pher ulo ong haba pentip ya ka jingyalang shapang ka jingsdang bar ka jingpinwandor ya ka Meghalaya health advancement policy ka administrator ka Nazareth Hospital Shillong ka SR Nurin kala ong bay ka ni ka jingiarap pisa on pendonkam ha ka bathit ikitiar penim barki kor penhiar mensim na kabenta ka emergency trauma unit, maternity care but neonatal intensive care unit, but on pendon kamru na kabenta ka College of Nursing, kabadang wan ban shim ki samla puli shispa ngun manla usnem.